haba utrai ula ayangi kene ka wa kabeim shim jit ye tangkato kan ni ban ai kene ka wa em hanrei utrai uyai ai lad yangi bandon ha kene ka wa hanrei haba utrai ai lad yangi tungin jit ban yai shania ha jit ban ai tilut ha ni utrai khnang ba phin yo im tungin yit ye ladangi don ni em ye kene ka wa ka batot ka jong man sim ba khoi lada yalam ni em ye ka jing im janga ba jong phi da man sim lada don ni em ye kene ka wa ka ba ai jing im ha ka jing im janga ba jong phi ai lad ba kene ka wa kan pen khoi yangi kan pen khoi ye ka ta ki jing long ki attitude ki jangi kan pen khoi ye ka jing kwa brai jong ka do kan pen khoi ye ka jing mut ka jangi kan pen khoi ye ka do not kan pen khoi yo uthali jangi Kenang baka ke kam ka bangile ki jinglong ki jangi ke everyday lifestyle ka jangi ka long shisha kat kum kaman ka jong utrai but pitim lada piyai ne hakani kawa utrai udan ka jingkular ka kular ka ba utrai jangi ai ka jing janga ba jong pi lada piyai ne hakani kawa pin long ki briu ki badan yu so jong mense automatically pindon ye ki so ke jong mense but what like a jing shit ko wan ban sho ke jing jong pi what like a jing ko wan ban sho ke jing jong ab jong pi ngai skem ngi don ha ki situation ki ba pher ke jing long ko jong ka environment ka bangadon ke environment ka ba pi don ka long pher hanrei what lakataro utrai ong lada ka jing shit ka wan ban sho yu shapting but khuslai kata kalong ka jingkular ka jong ublay jangi naman ta jong nga ba jong pi balay pinom jit banyay ne hakani kawa kanang ba pinlong shisha kita gi uding ubala ban say so what hakapor ka ba rang kiang